U Lamphang ka Ïing Dorbar Thawaiñ ka jylla u Thomas A Sangma u la aiti ïa ka shithi halor ka jingleit ïasoh ka PDF bad ka National People's Party sha ki MLA ka PDF u Bah Gavin Megul Mylliem bad u Bah Banteidor Lyngdoh. Haba ïakren bad ki lad pathai khubor u MLA ka Sohra u Bah Gavin Megul Mylliem u la ong ba u la wan ban shim ïa ka shithi jong ka jingïasoh ïa kaba ka seng ka la phah sha u Lamphang ha ka 5 tarik u Jymmang. Ha kawei pat ka liang u President ka PDF bad uba dei ruh u dkhot ba thymmai ban leit ïasoh sha ka seng NPP u la ong ba ha ka sngi nyngkong ba ka jingïalang ban ïamir jingmut ha kaba ïadei bad ka roster system ka lah ban long ha ka 15 tarik u Jymmang. Ha kaba ki arngut ki dkhot kiba dang thymmai kin sa pynpaw halor kane ka bynta khnang ba u Myntri Rangbah ka jylla u Conrad K Sangma un sngap ïa ki 11 tylli ki point kiba la wanrah da ka seng PDF kiba long katkum ki mat jong katei ka jingleit jingïasoh bad ka jingïalong lang kawei. Elected as the ad hoc members of those respective blocks. Regarding cabinet berth, it entirely depends upon the wisdom of the Chief Minister. Right now, presently in the government, I am advisor to the government on health and family welfare, and Bah Banteidor Lyngdoh is the advisor to the government on agriculture and farmers welfare department. I Dr. M Ampareen Lyngdoh iba dei i Myntri ka tnat ka